patogan chano ka phanong lat kita ge history ngem pentip sigi kena bat kaderu ya ka jala ka jongi te perkat ni longkombangi ai kajingikai ka bakumnoi gi kena kajingikai ka longkom kajingikai ka baduna balai namar ka selebas kambiang te kumtang ala karpat ru yaki to ki arngut ki bala judai gi noi kai kaman shua bakin wan bakin ya kren bakin ya ther bat kumjoru bangin ya la bangin revolutionize no ya kanika education system in Meghalaya sakat no kinwan surok menta piwan mapi lasai kena school jung piru kin hawan surok dakila pas bat kata kan ya ciayat larangi kwa bangin penkelang imde bangin perkatang ya kata ka pisa ka bangiyo menta ya kanika pisa ka bangiyo menta ngilahap de ban sim baka de ka jingjap ka ba kong sandam ka jingjap persya ya ka sorkar ka ba menti bat ka ba ka jingjap ha kata ka jalla ka ba ladadon kanu ka isu umjuyo ding jingjap da ki pausnam andai ya kani ka jingyale jungi layo ya ka jingjap ha ki lai tli ki benai kani ka de ka jingjap ka ba phila banlet ban peti ya ki kena skol jung phi balada phikwa ai ba phidan kata ka hok ba phinyo ya kata phiap de ban yeng ba phiap de ban yakhi na banta kata Pide ban yaki na benta ka hok jong pi piap de ban long slur bat pim de ban ting ne ban rit katakan kadai ka ka bangila bangin hikai sya kini ki kena skol habang ilet pai kibun ki ofisa sarkar ki kalianga what are you teaching the kids pi kai ayu ki kena skol jong pi ba piwan chani sa surok habang iwan chani sa surok ni hikai katakan ba pide kumta ya kata ka 100% ngindang esyang baka sarkar kinai kai gibade kinong yala mangni kinum pat songthat ngindang ya chakmat hendrai sno thu ya gani kawai pilayo ya ka jingjop persya ya ka sarkar ka bae pilayo ya ka jingjop bat pilayo ya ka hok jong lajong tisngo pa pila ban thap kti nementa yala de what sngo pe lada pide nakanu manu ka section du nganang biang sai sisin nai perkat tang ya kapisa kadno mapio perkat ya kalawe kabalasai namar bahaba ngi pediang ya kata ka jingai na ka sarkar ngimla ben ong em ladadon ba ai pi ladadon sibo ladadon ba ai min met ya pi teng sibo ki ai do tamun met na coklat pimbam ru ting pim kwa ban bam tang ba pipet pi bang bilem no absim la kasim pio pisa namadan san boarding ka ndan breu piniaj bet pinsim kadan san spading ka dan ting na pi piang lelai kerdam syolaisin mo banum kerdam syolaisin tang ba pinsim ya ba ka ai belenum sim tang ba kawai habang isim bat ngidan ya kata kalat ban kam penpha ini isim ganya kata bat ngin kam penpha ngin persyang ban penpha tang kata kublai sibu ni pi baro balayawan kublai ka jing dan ringkat jumpi kublai nai kerku pi bat nai ibu jing duai namenta jongi jonga bat jongi lang baro kublai sibun kublai si ajar ngu let's suk shalaki jong kiyeng da ka jing keban hala Yatray lang yun. Biro tayo yatray stam naman tayo ng kajun. Kublay sibon. Thomas.
lawan Kasi kan sa kon na po ay mala ni sama kon. Kisan rang nang apa ya yarap law lang gini. Oh, lap lang. Kasi kon. Teks na mo sama. Play. Sorry. Iya bangi ki bangi penpule ki kenaret. Ladang ipet pada ya ka CSE board. Kelas 6 kila penpule ki novel. Kelas 6 la penpule ki novel. But ki ong ruba lada phimshem ya ka alternative English ha kelas 11 12 pinom yo banlet ya kata ka B English. Kata di ka nom. Andai ladang ipet pada ya kata ka alternative English ka syllabus kami hab EA ba kata ka B English. Siya neng sekandau rum yahap. Andai ladang ipet pada ya ka syllabus jong ka elective kasi. Ha kelas 11 12 kaya hab ha bat ka B English. Tapi hang ni ru kaladon ka jing bakla lupa ban frame. Ya kata ka syllabus jong gi kena. Ha ka kod history kelas 12. Amdani H pang jela Meghalaya dan tang iway paragraph ibong Shillong as a hill station of the east. Haka job ka ba menta? Ngide ban smoto ba ngidan ye ki hok. Ngidan ya kaan ka ba protect ya kata ka hok jungi. Balay ngiki nang tenis sekretariat sini. Kibon ni kang yang oh mentosyo. Laki mentosyo. Ada ngide ban smoto ru ya kaan. Kumbang alajong. Teng-teng dan kam melang kumuding bilat. Bat teng-teng dan kam melang kumuklang. Lada udeng bilat uyeng. Persya ya ka air lang tari ka baklan. Baka ba kamklan banyak u. Kata ka air lang tari. Kan penkedia marsiteng u. Handai ladangi pet yu klang. Lada wan kali air lang tari ka bajuru. Usube lang bakata ka air. Utia sipur. Dakala ayat kata ka air. Usayeng rasong biang. Teng-teng. Ngidon kam bangin long kumuding bilat. Teng-teng ngidon kam melong kumuklang. Ikum ta parlok noi kai. Bait. Ngak suk sngow ban karpat yapi. Kamtam gitu gi badai na LP. Sngow ba. Lada pilet siyeng. Walet da ka jing benyaw. Walet da ka jing susi. Walet da ka jing sngow ram. Ndai let da kata ka jing jab. Let da ka jing kemen. Bat hilaru ba pensianya ba kata ka 100% pi menel ada pipet ka news update kabamot ba kata ka jing le jungi kampat kut kan ngindang ya kendo ya ka sorkar ngindang ya syang ba ka sorkar bat ngindang ya iter ba ka sorkar ka ai ka badai ka babhatam banle na benta jong kinohikai ya kata 5% ngin saya kendo biang bat menteri rang bado jong gajala ukondat ke sangma menen ki noyalam jongi kila kendo ya katu kat ni ki minister ba kila pensngau ya kata bat makiru kila syem ba kata kadai ke ka ba kongsa ba kadai ki idet ti kumta habala tep da kawai ka kerteng kini kinyo ya kata kaju ka busket ka ba kiyo na ka sorkar ha ka bayadai bat ka tulap ha ka bayadai ba ka jingkiw jong ka tulap baru ka bayadai ha bat kanika jing airu ya kata ka syuti na benta gitu kilong kumi kibayo kelong ngar kumbang itep menta tam ha gini ki school ad hoc ngim juyo ya kata ka syuti ya kata ka syuti kerpang na benta gitu kinoi kai kibang ka kelong te gitu inoi kai baka kelong kihapan bu de ki officiat bat kihapan sewi na laki jong kipala ndai kamdai banlong kumta haba ki office sorkar kesidyo ya kata ka maternity leave balay yang myo ti ya katarung ya panyekren bat ka sorkar kumno bakat penyo ya kata ka maternity leave shushu ni kwaru ba ka sorkar kan itu ya kini kinohikai private kiba kam sya sitom bani kinohikai ad hoc bani kinohikai SSE ru kinohikai private namar ka jingyo jing kinai kai private alai ka daung ka ba khampo susu bani ka jingyo ka jongi
Ladang ipet je kini kena hikai private kidan kibadang kamai tang layajar sawajaru akasi benai. Ti kumta ngakwa ba ke sorkar kan smutu. Bat kan aino da kataka notification ya kini ki school private ru. Ba kimdei ban siu po sabapalat ya kini kena hikai private. Ladang isu pet kena ya ka average per capita income jong way ubreu Meghalaya kapamut way ubreu yo kanno hakasnem arajar khanyau arajar khatra kalong nyaw ajar tipa kipen kieu ya ka by school kipen kieu ya ka by school hadu kata ta ba ubarit baria ukun jong kitu kiba bela kiba aa kimla shuban let school kimla shuban continue ladang ipet ru ya ka statistics kibali le matrik kidan sanpawajar ngut manlaus nam sanpawajar tam katba kibale ya ke kelas 12 kidan lai pau hajar kajing kali kalong se aigen kita ki arpawajar kija se kita ki arpawajar kija tikumta kija namar babun ki kimla shu ban afford kimla shu ban kersyan yala kijong gikun bakin kuli kam salor balai kani gaja namar bakila bun pelat ki kena ki baru spa ki bam don hok ban pas ki ba feel ya kamats bat ki pas baraba kini ki kon ruspa ki let segini ki school ba per kila banai ki donation kila banai kini kitai kena bakin yo admission bakumta kata by admission kakiu arsut minta ki bun ki school hasilong ada pipet kabaduna tam kabaki hapan siu by admission na kelas dan kalang arpau hajar tingka kasisnam sagabay kot sagabay uniform kumta terter kapoy dok ano lada iway brew dan sanut gikon de basa syukum no kayeng pelet school gikon ne basa hayeng ti kumta kita gede ki aka ki bangakwa banwanra kajingkala ha kani ka jella Meghalaya ha bayadai bakapuli puthi om tangga taru ladang ipet ya ka syllabus jong ka ambus ka English ka ba nga puli menswa po nga dang song yala dia kelas 12 nga hikai menta yaki kena kaju but kena kelas 12 okay kublai sebun to apin si sender kan dia ya dah kublai mes up kan dia no si sender begini mes Let siyeng takajing kemen Mayarap ibiru sa nang biamang No. Yes, thank you. Di dapat tajuk nade. Ay kita kinong yalam ngam. Jadi ngasuh. Tambah bilawan lah dia mau. Don match. Di kumno gen pinsim no ya kata match. Kabalong kabadon kam manduk kata-kata. Sagaway. Haba kani kamats. La simno. Mano di ki kena ki basit feel match. Mano kita ki basit kam feel ya match. Ki kena basit kam feel match kat kom ka jingwat jingtep jongaling bagi snam. Nado ki snam arajar khandriu terter. Ngasiam ba ki kena ki bakam feel ya match ki ki kena sor. Ki kena ki baru spa. Ki kena ki ba buan na kayeng ka babiang bayam. Ki kita ki ba feel ya match. Kim juda kam feel ya ka English namar kila yo lupa ka foundation ka babiang. Ki feel ya ka match. Kata ka jing feel jong ki ya ka match. Nrai ki pas kapelong ka boomer ka uday kulum lang lada pila pulene pimpulene lada pila pas ki jing pas ba fer hiyo kumju kamut kamdon jing mentoy kamdon jing mut ba pinlet pule kam salor
Ti kumta. Ngikwa baga sarkar kan ithuno ikinoy kay private. Nama kini kinoy kay bayo ban kay school private ru. Kidai ke balak pas, ki badan ki degree, ki badan ki biat, ya ki dialat, badan ki MTAT kumta terter. Ti ka sarkar kadai ban bu benta. Kat no kani ka school kadai ban siu ya kini kinoy kay ki baladan ya kani ka qualification. Bat kata ka jing siu kamdai banduna ya ka nyo hajar tingka. Kadai ban kambun ban ya ka nyo hajar tingka ka badai nga balai bikot iki. Kim dan bori ai. Kimla ban ai pisa. Kimla ban ong iki minister bakin ai pisa no inging. Andai ka jingmut jonga kamdai kumta. Ka jingmut jonga bangan khot iki kalong bangan pensngau seki. Ya ka ka bangadon ya ka plan ka bangadon na benta ka future. Jong kinohikai bat kumjuru jong ki kena school aga jela Meghalaya. Da ka baburam kong amparin ngalaong ruatos ngi ba kani ka best of 5 kam ya hap aga jela Meghalaya. Pi lada pi siamno ya kata ka jingdon kam jong ka mats. Now kena school badang kuliah aga kelas 10. Pile ayu langkum ba pi siamno ya kata ka importance ka bau ai ya kata ka subject. Mentangi ang balay buon ki kena kasi kimla ban pas ki exam ba per. Kin pas kumno ken ki exam ba per aba pi pila shimno ya kata ka maths. Na kata ka jingdon kam ya ka ba ki puli. Ha India bro kawai. Kam don kawai ru ka exam nga sarai ba don maths. Dada hi pet ya kini exam pion ru menta. What ki